Jingkyrduh ka khanglad ïa ngi ban shakri Blei mo. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Namar peit shane ngan ong ïa phi, bun bah bun san ki briew ki sdang ban ai daw wat ban shakri Blei. Ngi la ïai kren bun sien bun wat shaphang ka jingai daw. Bad ka Baibl ka kwah ïa ngi ba ngi long kita ki briew ki bym ai daw. Bun pat ki briew ki shim kabu ban shakri U Blei, ki ong ïa jingai ei. Jingai ei te. Blei bym map ei, hynrei ngan ong ïa phi, dang ngiah U Blei, ym don ka ïa jingai ei, kane wat nym shim kabu ïa kata. Haleluya. Hato ka jingduk ka khanglad ïa ngi ban shakri Blei? Ngi lah ban shakri ïa U Blei, ngan ong ïa phi, hapdeng jong ka jingduk. Amen. Ngi lah ban shakri ïa U Blei hapdeng jong ka jingduk. Ngi lah ban shakri ïa U Blei hapdeng jong ka jingtlot. Hynrei ngim lah ban shakri ïa U Blei hapdeng jong ka jingarsap, ka jingleh mynleh. Poverty is not a sin. Amen. Ka jingduk, ka jingkyrduh kam dei ka pop. Hynrei ngan ong ïa phi, ka pop ka dei ka, kaba dei ka pop ka dei ka jingthok shukor, ka lamler kaba leh arsap, kata ka dei ka pop. Ngan ong ïa phi, ha khyndew ngi lah ban buhrieh, ngi lah ban leh kat kiba hok eh, hynrei lada ngim kylla ba mut, ym don jingmut ba ïa jong U Blei. Haleluya. Ha khmat jong U Blei ka long ka jingijli kaba khraw bha. Amen. Peit, nga la pyni ïa phi, ngi lah ban shakri ïa U Blei hapdeng jong ka jingduk, hapdeng jong ka jingtlot. Amen. Duk, tlot, ngi lah ban shakri ïa U Blei. Hynrei tang kawei ka jingbym lah ba ngin shakri ïa U Blei ka dei lada ngi shakri ïa U Blei da ka jingarsap. Da ka jingarsap ngin ym lah ban shakri ïa U Blei bad da ka dohnud jong ka jingsarong da lei lei. Namar barabor phi lap na ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong. Amen. Ka jingduk bad ka jingtlot kam dei ka pop. Hynrei ka pop ka dei kata ka jingarsap, ka jingleh mynleh ha khmat ka jong U Blei. Haleluya. Phi dei ban tip ïa kane ka shisha, ki khun ka jong U Blei. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai kane ka por, bad ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Peit, nga la ong ïa phi mynne, ka jingduk kam dei te ka pop. Bun ki briew ki ong beit ba ka jingduk ka dei ka pop. Kam dei ka pop. Teng teng da ka jingduk ruh ba phi long, phi kwah ba U Blei u kwah ïa phi ba phin pynrit sha U Blei, ba phin ïohi ïa ka kti Blei, ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Haleluya. Amen. Ym lei lei haba phi don ka jingduk, ym lei. Haba phi don ka jingtlot ïa ka met, ym lei lei. Bad kan ym bit ruh haba shakri ïa U Trai. Lada ngan kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit kan ai mynsiem shibun ïa ka jingim ka jong phi. Namar don de ki briew haba duk ki ai daw noh ban shakri Blei. Ngi ba duk, shim kabu, ngi ba duk, leit ïoh bai kali shano, leit jingïaseng. Oh, leit ïoh pisa ne ban ai jingainguh. Jingduk. Sngewkhan sngewsarong manda duk. Leit ïathuh khana ba duk, ngi ba duk te. Kata ka long kaba lamler ha khmat jong U Blei, namar ba ka jingkyrkhu ka dei na ka kti jong U Blei. Da phi nang ban wad ïa ka khmat jong U Trai, Blei un pyndap ïa ki jingkyrduh. Haleluya. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Nangta ki briew ki shim kabu ba tlot, ba pang, ba smai, ba tlot. Ngan ong ïa phi, nga ruh nga tlot. Amen. Mynta la 2 taïew. Kthut bha ka kpoh jong nga. Ïathuh hok ïa phi. Kumba ong kong kiba, mynne shuwa ban wan jingïaseng la saw sien san sien nga la leit. Mynne mynmiet shuwa ban thiah saw san sien nga la leit. Thut bha ka kpoh, suh tlot. Hynrei ngan ym ju ai daw ba ngin shakri ïa U Trai. Mynnin sngi ba saw ba kong iba, trei jur bha ka da ka jingtlot ka met haduh ba ngam lah khie. La tyrsan lut ki kti ki kjat. Oh, ka khlieh shu kaba la khia. Ki kjat shu kaba 50 kilo, 50 kilo kawei ka don, nga thiah jingthiah. Ngam lah shuh tang ba nga leit sha ka jingduwai ruh. Nga la shu duwai briew ha ïing. Ki don kiba wan, nga ong sngewbha sa wan lashai. Kiba shu ïoh phone. Ngam lah leit, nga mut ka la dei ka por ban leit Bible study sha Rambrai. Ani la pyrkhat. Leh kumno mynta. Ta ka jingsngew ngoi ngoi, ka da ka jingsngew tlot, ka jingsngew lawait. Ym bang ban bam ja ruh. Nga da ong ko ba khreh noh, khie leit noh. Nang ïa khreh ma i nga bud khreh nadien. Haleluya. Haduh nga leit la ka leit poi hangtai. Leit sngew shu ei te jingtlot. Da la ïohi para bangeit la ïa khublei ki la wan da ka jingkmen. Leit kynmaw shu na ka jingtlot. Ai ka ktien jong U Blei ïoh mynsiem buk ki para bangeit hangtai. Haleluya. Katno ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Peit beit jong U Blei baroh ngi tlot hynrei ngin ym dei ban pynïeng ïa kata ha khmat U Blei u ïohi te. Teng teng nga sngew kumba U Blei u challenge bha ïa nga. Haleluya. Namar nga dei u briew ba kham kren bha ba ngan long challenge bha ha ka jingïalap gospel. Haleluya. Ngam ju kham reach ïa kane ka jingshisha. Nga sngew ba U Blei ruh u challenge bha ïa nga. Kynduh kiei kiei ki jingkynduh nga challenge beit. Bad ma nga ïohi ba ka jingjop shi lynter ka wan beit. Haleluya. Ym dei ba jop ma nga, jop uta uba don hapoh jong nga. Haleluya. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Teng teng shisha nga ong ïa phi. Nga challenge bha ïa kane ha ka jingshakri jong nga. Kaba nga shakri ïa U Trai. Namar ba nga tip ba U Blei uba ai ïa kane ka jingshakri bad U Blei un pynlong ïa kane ka jingshakri. Kane ka dei ka jingshisha, ka jingduk, ka jingtlot kam wit haba ngi shakri ïa U Trai. Phi ïohsngew ne em? Ka jingduk, ka jingtlot kam wit ba ngin shakri ïa U Blei. Kaba wit eh ha khmat jong U Blei ka dei ka jingleh arsap te. Amen. Ka jingleh arsap. Nangta ka jingleh mynleh leh arsap, ka jingsarong, ka wit bha, U Blei um ïoh jaka ban trei. Phi ïohi shisha ïa kane ba bun ngi lah ban kren shibun hynrei lada ka don kane ha u lane ka briew, U Blei un ym don jaka ban trei. Bad tang katto katne phi lah man thait man lwait ban shakri ïa U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, ynda phi tlot, ynda phi duk ma kane, phi don ka dohnud ban shakri Blei, U Blei nangta un rah ïa phi shajrong. Haleluya. Tang U Blei ba ngi shakri. To ngan pyni ïa phi, nga don tang san tylli ki point kaba ngan kren ha kane ka por. Ka dei ka bynta na ka ktien jong U Trai shaphang ka dei ka hato ka jingduk ka khanglad mo ïa ngi ban shakri ïa U Trai. Ngin ïa peit kaba nyngkong. Ngi la ju ïaleh lyndet ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 19 haduh kaba 20. U Lazarus. Nga kwah ban kren ïa u Lazarus. Peit shane. U Lazarus ha ka Baibl ki don shibun. Amen. Ki Lazarus ha ka Baibl ki don shibun. Une u Lazarus kaba nga kwah ban kren hangne, u dei utu u Lazarus uba don ïa ka dei ka jingpang tohjaw. Ka jingpang ha ka met ka jong u. Bad u dei ruh u nongkhrong. Nga kwah ban kren ïa uta khyndiat ha kane ka por. Ngi tip ba une u Lazarus u don ïa ka jingeh ha ka jingim jong u ka long ba ka don kata ka jingtlot, ka jingpang, ka tohjaw ka la sop shyrdiang ïa ka met ka jong u bad ka wan sa ka jingduk. Ka jingduk ba la shu ap khrong ja lane ap ja na ka miej ka jong u riewspah ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Hynrei ngan pyni ïa phi kat kata ka sohsat kaba une u Lazarus u don, man ka sngi u leit ha phyllaw jong une u riewspah ba un ïoh ïa kita ki phret ja kiba shu tam. Kata ka dei ka jingtlot bad ka jingduk ka jong u Lazarus bad u don ïa ka jingpang. Haleluya. Pang, tlot, duk. Ta dei u Lazarus. Hynrei ngan ong ïa phi ba phin peit ïa ka khubor kaba bha na ka jinglong ka jong u Lazarus. La proof ba la pynshisha da ka Baibl ka dei kane. Ha ka sngi kaba u u ïap, u poi ha ka shadem jong u Abraham. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga peit ïa ka jinglong jong u Lazarus. La dei ban ong, lada don U Blei pynkhiah noh ïa nga Blei na kane ka jingpang. Kyrkhu noh ïa nga Blei na kane ka jingpang. Blei une u riewspah, kane u riewspah u khlem ithuh ïa me. Nga pat dei ba shakri Blei, nga mad ïa kane ka jingeh. Haleluya. U khlem complain u Lazarus re. Ka duty ka jong u Lazarus ka long, la don kata ka jingduk, ka jingtlot, ka jingpang ha ka met jong u, u ïaineh ban shakri ïa U Blei. Haleluya. Man la ka sngi ïaineh, duwai, shakri beit ïa U Blei, leh pynsngewbha beit ïa U Blei. Bad ka dang phi kaba kut ka poi mynta. Baroh ar. Lazarus u la ïakhlad, u la ïap. Nangta u riewspah u la khlad, u la ïap. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi u riewspah sha dujok. U Lazarus pat dei sha ka shadem ka jong u Abraham. Khatduh khatwai phin da peit na ka jinglong ka jong ki baroh arngut. Ym dei ba u riewspah u poi sha dujok dei namar ba u don spah. Amen. Ym dei ba u riewspah u poi sha dujok dei namar ba u riewspah eh. Haleluya. Ka spah kam dei ka pop, wat nym sngewthuh bakla. Amen. Amen. Oh, phi da ai nga spah nga treh nga. Shisha. Phi da ai nga da ka lak ka putit nga treh nga ïoh ban leh kham ha, pynshna bha ki jaka ban shakri mane U Trai, thied ki tiar kham bun kham bun ban ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Phi tip ha ka snem 2015 ngi don fasting 10 sngi. Phi tip nga pan haduh mynta ngam pat ïoh, peit nga la thoh hangne Bible jong nga. Hangno mynta ka jingthoh kaba nga la thoh. To, suba da ong ma nga shu ngeit re, shu ban pule, pynpule ba hep wan. To pule ruh ne kane, to, to. Kane tang ka kynjang ne to. Pule ruh ki date, tarik ba nga la pan ïa U Trai. Ha ka 30 tarik. Ka tarik kaba 30, 31, bnai ba 12, 2017. Shi klur, 10 sngi fasting. Haleluya. Nga pan ïa U Trai ha ka 30, 31 tarik bnai ba 12, 2017, nga pan shi klur. Nga don jingduwai 10 sngi, duwai sha jynit. Haleluya. Phi tip, 10 klur nga la plan lypa. Ka one ten, ym dei tang one ten, ngan ai lai pawa ïa U Trai. Haleluya. Bad ha katu ka por nga mutdur ba ngan thied kawei ka kali. Ka kali, katu ka kali ba don arsit, ki ong aïu katu kali? Ba long kit bad tiar, shong arsit kitu. Nangta ban kit bad tiar, shong bad briew, sa leit ïalap kylleng kylleng. Haleluya. Haleluya. Phi tip ne em ba kane kan ym jia? Nga bad kong kiba ngi shu ainguh ka la nang jia la ka sngi. Haleluya. Oh, ka la nang jia, ka la nang jia. Amen. Haleluya. Teng teng nga ong ïa phi, teng teng ngi ha khmat jong U Blei ngi long beit kum ki khunlung ba pan ïa kaei kaei. Sngew kaba kam lah, ha khmat U Blei ka long impossible. Dei ne em? Impossible, hynrei ha U Blei kan ym don kata ka bym lah bad U Blei. Amen. Haleluya. Ngin sa enjoy lang mo ïa kane. Amen. Ho, haleluya. Kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, kane ka dei ka dohnud kaba ngi shakri ïa U Trai. Amen. Ka dohnud ba ngin shakri, ba ngi don ka dohnud ba ngin shakri ïa U Blei. Da don ka spah kam dei te ka pop. Ba ngin ïoh shibun ka spah, ym dei ka pop. Haleluya. Namar ka jingdon shibun ka spah ruh lah ban long jingkyrkhu shibun ïa kiba duk kiba kyrduh. Amen. Ïa tei ïing. Nga ïai duwai ïa kane bad nga ngeit kan sa long. Haleluya. Ha ka jingïohi jong nga pyrthei mynsiem nga kwah ba ngan ym ïohi ïing trep. Da ïaid lynti ki lynti syngkien nga ong ban da U Trai un kyrkhu noh ïa nga. Ha jaka ban leit shna ïa kine ki ïing trep nga ong shim kane, shna da ïing simen. Haleluya. Kwah ba ki briew kin riewspah kin riewphew, dei na kane ka daw ba nga ïai duwai ba ki briew kin koit kin khiah. Haleluya. Bad wat ha ka shnong ka thaw kwah kin don beit ki ïing building ban ïoh ban long laitluid ban shakri ïa U Trai. Amen. Haleluya. Kwah ïa kane ka jingshisha jong U Blei. To, ngan poi mynta sha u Lazarus. U Lazarus ym dei ba u duk, u kyrduh, u pang, mih toh jaw, Blei u sa isynei ïa u, ai ei ïa ka bneng. Dei? Ka dei? Ai myllung kumba i ki briew, ai i myllung to. Shu leh la ka leh, jait ba u ana dkoh, ai la ai kam. Dei? Ha khmat jong U Blei ym don kumta, U Blei un ym peit ïa ka jingdkoh nabar, peit beit nangne. Haleluya. Lada nabar ka dkoh, lada nangne ka beit, ngan ong phi uta u dei U Blei ba u mon. Amen. Wat nym sngewthuh bakla. Ngan ong ïa phi, une u Lazarus u poi sha bneng kam dei namar ba u duk, u don ka jingpang, u don ka jingtlot, hynrei ka dei namar ba u ïaineh ban shakri ïa U Blei hapdeng jong kita ki jingtlot. Haleluya. Tang kata ngan ong ïa phi khun jong U Blei, ka jingtlot, ka jingduk kam khanglad ïa ngi ban shakri ïa U Blei, ka shong ka dohnud kaba shisha. Haleluya. Don bun na ki briew. Ar sap nga ong ïa phi mynne ka wit bha ïa U Blei ka dei ka dei. Teng teng ki koit ki khiah ai daw. Sdang heh sa ai daw. Nga ong ïa phi U Blei kita ki briew. Ngan ong kumno. Ngan ong kumno kiba kum kita ki briew. Un ym mon shisha, bad um kwah shisha ïa kiba kum kita ki briew. Haleluya. Nga kwah ban ïohi ba ngin peit ïa kane ka jinglong ka jong une u Lazarus, la u don ïa kane ka jingpang, ïa kane ka jingduk ha ka jingim ka jong u khlem khñium ïa U Blei shisien ruh. U ïaineh ban shakri ïa U Blei. Haleluya. Kane ka dei ka jingshisha. Kaba ar. Pyni ïa phi. Ka point kaba ar. Ka damli kaba don ha ka Baibl. Phin peit na ka Gospel ka jong u Markos ka lynnong kaba 12 dkhot kaba 41. Ngin ïa peit ïa kane ka damli, ka dei ka riew kynthei kaba don ïa kane ka jingduk, kaba don ïa kane ka jingtlot ha ka jingim ka jong ka. Hynrei kane ka briew ka shakri ïa U Trai khlem da bynnud. Peit kane ka ktien ka jong U Trai, ngan pule ïa ka. Ka dkhot kaba 41 ter ter. Te U Jisu haba u la shong hamar pyrshah ka jingkynshew, u la khmih kumno ba u paidbah un noh sbai sha ka jingkynshew. Bad bun kiba riewspah ki la noh shi katdei. Katba ka la wan te kawei ka riew kynthei kaba duk, ong ka riew kynthei kaba duk. Ka la noh ar damli, bad kiba long la ïajan shi pisa. Haba u la khot ha u ïa ki synran jong u, u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ba kane ka riew kynthei kaba duk ka la noh kham bun ïa kita baroh kiba la noh sha ka jingkynshew. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Hato U Blei u shah shiliang? U Blei u shah shiliang? U Blei um ju shah shiliang. Nga la ong ïa phi, ym dei ba u Lazarus u pang, U Blei sa ai ei ïa ka bneng, kam dei. Ka dei namar ba u shakri Blei. Haleluya. Haleluya. Peit sha kane ka kong kaba don mynta ka jingduk, ka Baibl ong duk. Ha ka Baibl haba ong duk, wat tang ïing ban shong ruh ym don. Amen. Haleluya. Teng teng sngewkhaiñ. Sniang ruh don, syiar ruh don, ïing ruh don, lyngkha ruh don, kti ruh don, dang ong duk. Kita ki dei ki ong kiba sarong riewblei. Ïathuh khaiñ sha ki briew, ai ba duk. Kali ruh don, duk, ngin ym dei duk. Ha ka Baibl haba ong duk, khrong beit. Shu im beit ta ba khrong dei, phi sngewthuh ne em? Shu khrong beit. Ym don ei. Kane ka briew ka dei shisha kaba duk. Ka bym don ei ei ha ka jingim ka jong ka. Ha kata ka por U Jisu u shong marpyrshah ha ka por ba ïalum sbai. Khrong jingainguh ïa lade. Amen. Ba ïalum sbai. Ba bun ki ïa mih hangta, ki saipan, kito ki heh spah suda, kiba don shibun, habang shibun, pla shibun. Don bun de. Nga ju ïohi. Teng teng kito kiei kiei kiba long ka jingijli. Jingpynshoi ruh. Teng teng mo, to mynta ym kham ïohi, tangba ki dang don hi kito kiba thep pisa beit hangne te, pynat beit ne. Dei? Phi ïohi mo, kynmaw i don ita iwei i paralok. Sar, mo i ong ita i sar. Iba leh khaiñ bha, kwah pynpaw ïa ba bun pisa, khliap da ki kot hapoh, sop da ki pisa shabar. Khnang ban at, ong, ish, tu de. Pisa shibun. Te leit sha ki seng, sei beit. Plit beit. Sei te 10 tyngka. Ai jingainguh. Sam ong da kat katu de shu noh da blup ruh sli mo. Da la man thep katu hangne te ha ïing lei de katno shuh byrni. Dei ne em? Phi ju mutdur ne em? Hynrei kito lehse ba sarong thep lut nangto. Haleluya. Kita ki saipan kiba U Jisu u ïohi hangta ki leit ai jingainguh ïa phi. Pynhap ruh slem ha. Ynda ïohi shuwa kiwei. Te pla jingkynshew. Ïa se mo bat ruh na i dong 500. Thep lano lum thep shuh. Ap ynda ïoh shondur shuwa. Ynda ïoh ring video bha shuwa, ynda ïoh peit shuwa dong. Eh, tai 500. Ïa se baroh ki leh leh kumta. Da leit phai ruh. Ki leh kumta baroh, Jisu peit, ong ka Baibl. Wan sa kane ka kong tap da ka jaiñ. Dam leit ruh kumno, dang ngan leit ruh kumno, ngam don ei, tang ine hi. Ar damli. Haleluya. Tang ine hi. La ong ba i leit la ka leit, i da sei naduh ka dohnud baroh khoit ba nga ïeit ïa U Trai. Haleluya. Ka shim ïa kata ka damli, ka da thep. Klah bet kti ruh hapoh namar sawa kumba ong phi sien. Ah, Jisu. Namar ngan ong ïa phi. Da noh te ki nar te. Ka sawa ba ong te phi kynmaw duh. Ni lehraiñ. Sawa eh, mlei ïu. Klong. Ba noh nar hi. Wat da noh, ka don te pisa 20 ruh ma. Ka ïohsngew klong. Ka jingmut ba shong marjan ong, ta da shi tyngka. Lada u noh 20 ma ka nar ong ta da shi tyngka. Phi ju don em ta? Nga mynshuwa ka don. Itu hok ïa phi. Te shong para marjan te da ïohsngew kriang. Ta da 5 tyngka. 2 tyngka. Hynrei ban ba noh, utu ba noh 5 tyngka pisa kot, kham lah utu ba noh khrong tang ba ka dei 20 tyngka. Haleluya. Haleluya. To, hynrei kane ka kong pat, kane ka riew kynthei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka noh tang ar damli. Kam don ei ei shuh. Bad ka noh bad ka ai sha ka kam ka jong U Trai. Ka leit shong ka khlem da leh sarong. Amen. To peit shane kin pyni phi. Hato dei ba kane ka kong ka duk ka ïoh ai tang ar damli ba U Blei u sa pynksan ïa ka? Balei? Ka dohnud, ong ka dohnud. Haleluya. Haleluya. Phi wat mut. Phi wat mut, ngan ong ïa phi kane ka dei ka jingshisha. Ha kaba ngi shakri ïa U Blei. Amen. Tang ka dang long ïa phi, ka jingwit ha khmat U Blei ka dei ka jingleh arsap. Da phi ai ha khmat jong U Blei, phim don ei ei, U Blei u ïohi, ym dei ba phi arsap te. Tang katu hi te ym don shuh, ha bank ruh ym don shuh, ïing ruh ym don shuh, haei ruh ym don shuh, tang katu hi nga don. Ban ïa utu ba noh 500 tyngka, ha ïing nang don ne 15, 20 hajar. Ha bank lei katno katno, ym don jingmut ruh itu. Haleluya. Da bat da ka jingnoh jingarsap. Amen. Hynrei peit shane pat de, ïoh sa rem kiba riewspah. Sa sngew rem te peit shane. Hynrei u don na bank 1 lak, don na ïing ruh 50 hajar kano kano. Don na pla mynta, u noh 50 tyngka. Hynrei u da sngewthuh pat de ba nga noh ïa kane kaba ka dei hok ba U Trai u dei ban pdiang ïa kane. Haleluya. U Blei u pynksan, ong ngan sa dang pynroi shuh shuh ïa kata ka lak ka jong me. Hynrei lada ngi noh ha khmat, ha katu ka jingainguh, ngi noh da ka jingsarong, U Blei un ym pynksan lano lano ruh. Haleluya. To ngan pyni ïa phi ïa kane ka kong. Kane ka kong kam dei namar ba ka duk U Blei u pynksan ïa ka. Hynrei ka dei namar ba ka noh naduh ka dohnud bad U Blei u pynksan ïa ka. Haleluya. Ka dei namar ka noh naduh ka dohnud, ym don ei shuh ha ka jingim ka jong ka. Tang katu hi ka ai naduh ka dohnud. To ngan ong ïa phi. Peit bha, khun ka jong U Blei. Nga la ong ïa phi bun sien. Haba phi leit sha ka ïing ka jong U Blei, wat nym kynmaw ban klet ban ai sha ka kam ka jong U Trai. Wat nym klet ban paw thylli ha ka ïing ka jong U Blei. Phin ym dei ban klet, ngam ong. Phin ym dei ban klet ïa kane. Wat nym paw thylli kham ha ka ïing ka jong U Blei. Amen. Haba wan sha ka ïing ka jong U Blei kynmaw beit ban thep lypa. Wat nym ong ba ngam don shuh tang katu hi. Blei u ïohi ïa kata. Da phi kwah jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, kynmaw bha ban ai. Phi kynmaw bun sien kaba ong to ai te yn sa ai. Phim nym lah ban buhrieh ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. Oh, ki khun ka jong U Blei, kynmaw bha ba phi wan sha ka ïing ka jong U Blei, kynmaw ban noh sha ka kam ka jong U Trai. Amen. Ngin ym lah te ban siew dor ïa U Trai da kano kano, dei ne em? Ngin ym lah. Mutdur ka Blei u la kyrkhu ïa ngi ka koit ka khiah, ka jingnang jingtip, ka jingstad. U la kyrkhu ka spah ka phew ïa ka jingim jong ngi. I pan ïa ngi tang iba rit eh. Amen. Ba ngi dei ban ai sha U Blei, ngi dei ban ai beit sha U Blei. Haleluya. Ym dei ban sdang ba ong, ani sa leh kumno, katu ruh peit, katu ruh ka peit. Wat nym peit. Ai shuwa ha U Blei. Haleluya. U Blei un sa pyndap ïa ki jingdonkam ki jong phi. O, ai nguh ïa U Trai. Haleluya. Peit kane ka kong. Ka don ïa ka jingduk. Hynrei kam wit ha kaba ka shakri ïa U Trai lane kaba ka ai sha ka kam ka jong U Trai. Amen. Wat nym ong shuh mo. Kumba nga la ong ïa phi shisien. Ki nongpynkyntang jingainguh dei ban pynkylla noh ka rukom pynkyntang jingainguh. Haleluya. Wat nym leit duwai shuh. Trai Jisu, kyrkhu ïa ki kti baroh kiba la noh, kata dei 100, 100 dei ban kyrkhu. Nai ong shuh bad ïa kito ki bym ïoh lad ban noh. Ngan ong ïa phi, kim dei bym ïoh lad, ki dei ba ki khapnap. Dei ba ka don ka rut kheiñ sting ïa ka kam jong U Blei. Nga ong ïa phi, kaba ym ïoh te ym dei shuh mynta te. Haleluya. Nga la ong ïa phi, ka bai top up katno shi bnai. Thik thik. Thied jingbam thik thik. Leit jingleit thik thik. Oh, online thik thik. Ong dei wi long kmie pastor. Kein noh nongkhun sumha sa ïarap lem bai shini, bai sabon. Ïoh pisa ne. Hynrei hana ong balei phi ki thiah sngi khun. Ni nga shopping te mei. Hei, pli ïoh ei mynmiet ruh. Online. Man ka sngi. Shu wan ïeng beit u Alto, auto u kali kit. Kit te ke delivery ne. Mo. Shu wan ïeng beit tit, shu phone klong shi klong, shu wan on duty, shi pang ksiar, shi pang sopti, shi pang, oh, stock tang ka synduk. Hynrei jingainguh ym don. Dei? Dei ne em? Ta ka daw nga ong phi wat nym duwai shuh ïa kata ka jingduwai. Kato ka dei ka jingduwai kaba mynshuwa. Mynta kam dei shuh. Haleluya. Ngin ym dei ban duwai ïa kito. Wat nym ong bad ïa kito ki bym ïoh lad ban noh. Kin sa noh ha kawei ka sngi, tip lano lano kin ym noh ito. Haleluya. Oh, nga ainguh ïa U Trai ba U Blei u ai kane ka ktien ba phin sngewthuh. Haleluya. Amen. Kane ka kong nga ong ïa phi kam don ei shuh, tang ito hi ka da khynra, ka da sar ïa ka ïing, ka ïoh ita i damli, ka leit ai sha ka ïing ka jong U Blei. Amen. Ta ka daw nga ong phi, ka jingduk ka jingtlot kam khanglad ban shakri ïa U Blei, ban leh isynei. Amen. Ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Nangta kaba lai kaba ngan pyni ïa phi kane ka por. Phin peit na ka bynta ka ktien ka jong U Trai, ka shithi kaba ar jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 12, dkhot kaba nyngkong haduh kaba 18. Hangne ka kren ïa u Paul, ong Paul. Une u dei u Saul uba la pynkylla Paul. Amen. Na u riewsniew, na u riewshit niam sha u riewshit mynsiem. Ka jingshit niam bad ka jingshit mynsiem ka ïapher. Amen. Uba shit niam, shit beit tang niam, ïakren ïa ka kam niam te wow. Hynrei kaba kynja mynsiem te ym ïapei re. Une u dei uta u briew ba la pynkylla da U Trai. Amen. La pynkylla da U Trai. To. Peit. Ha ka por ba la pynkylla ïa u Paul, u Paul u la shakri bha ïa U Blei. U la aiti shisha. Ka jingaiti ka jong u Paul, u la aiti shisha ban shakri ïa U Blei. U thoh haduh 13 tylli ki shithi ki jong u. Na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. U da trei shitom. Phi kynmaw ne em ba u ong, ka thiah ruh kam biang shuh, bam ruh kam biang shuh. Ka jingpjah, ka jingkhriat ruh kat kata. Ka jingshah kren shah kynnoh ruh kat kata. Ka jingshah byrngem lei nai ong shuh. Haleluya. Ka jingshah shoh shah tit nai ong shuh. U Paul u la shah kat ïa kita kiei kiei. Hynrei ha kane ka lynnong kaba 12, phin ïohi hangto, u Paul u don ïa kawei u jingtlot, kawei ka jingtlot kaba khraw bha. Amen. U don ïa uta u jingpang, u shah ha ka met jong u. Amen. Phi na ka ktien ka jong U Trai. U Paul, sa pule ma phi mo, ngan don por ngin ïa pule mynta hangne. U ong ba u don ïa uta u shah. Peit, ki nongbatai hangne, scholar ki ong kumne. Une u shah lah ban dei u Soitan. Dei ka kynja jingpang kaba don ha ka met ka jong u Paul. Ki nongbatai ki batai kata. Tang ba ngi tip ba ka Baibl ong shah te uno uno u shah mut jingpynthut. Ong mut jingpynthut. U don ïa ka jingthut ha ka met ka jong u. Haleluya. U ong ba u la duwai ïa uta la lai sien lai wat ba U Blei un weng noh, ba un pynkhiah noh. Baroh ngi kwah ïa ka jingkhiah. Ba ong Trai ïarap shuwa pynkhiah noh ba ngan ïoh ban shakri laitluid ïa me, nga ruh nga duwai ïa kata. Amen. Haleluya. Phi ruh phi duwai. Don bun ki briew pat de ki la sheptieng ba don jingpang kiba kham eh kham jur, ki kylla ba mut. Ki da ong, A Blei, lada men pynkhiah ïa nga, ngan shakri ïa me, ngan da aiti lut tang ban shakri. Hadien ba ki wan sha ka jingduwai, Blei u la pynkhiah ma ki la aiti sha. Ynda la dap ar bnai. Kumno phi long? Ai jinglong briew. Sdang sa kynnoh jinglong briew. Khadduh la phai biang. Hadien katto katne bnai pang biang. Pastor, sngewbha seh. Leh ïu? Sngewbha seh, isynei. Nga ngeit Trai Blei u dang map mo. Balei ïu kein? Sngewbha tang ban ïathuh ruh ym nud shuh. Shu sngewbha, shu sngewbha. Khadduh nga dei utu ba la ïoh khiah mynshuwa tang ba la phai dien na U Trai. Ïalehkai, ïaleh drama bad U Blei. Haleluya, nga te satar, teng teng ong. Oh, kylla ba mut shuwa hangtu hi. Shakri shuwa U Blei hangtu hi. Sa khiah dien. Haleluya. Teng teng da khiah Blei shim kabu te U Blei. Enjoy bad ka pyrthei. Ynda pang wan sha U Blei. Khun jong U Blei ngim dei ban long kumta. Haleluya. Haleluya. Haba U Blei u la pynkhiah ngin shakri U Trai. Bad lada ngim don jingpang ruh hangta ruh enjoy shakri U Blei. Amen. Dei ba U Blei pynkhiah ïa ngi. U Paul u don ïa ka jingpang u shah ha ka met. U la kyrpad ïa ka ba U Blei un weng noh ïa uta u shah. Hynrei haduh lai sien U Blei u sngap jar jar. Hato u Paul u ong, hato don U Blei? Phi ju kylli ne em ïa kane? Phi kynmaw, u Paul tang da ki rumar, tang da ka jingleh kamai ka jong u Paul, phi kynmaw? Ki ksuid ki phet. Oh, ïoh khiah ki briew. Hynrei u don u shah ha ka met jong u. Amen. Haba u Paul u duwai ba U Blei un weng noh, u khlem khiah. Te la dei ba u jin da lit la jin ban ong, hato don U Blei? Hynrei u Paul u khlem kylli jingkylli. Haleluya. Namar ba u tip U Blei u don bad une u shah um dei ka jingwit ïa ka met ka jong u ban ïalap gospel. Haleluya. Khadduh u duwai ïa kane ka jingduwai kyrpad ka jong u Paul. Ka wan pynban ka ktien kaba na U Blei. Ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me. Ong ïaroh ïa U Trai. Ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me. Bad u Paul u ong ïa kane ka ktien, ha ki jingtlot ngan leh thaw burom ïa U Blei. Phi nud ban ong kane ka ktien? Phi nud ne em? Ban ong ha ki jingtlot nga leh thaw burom ïa me. Blei jong ngi Blei ba pynkhiah. Amen. Blei jong ngi ba Blei ba pynkhiah. Haleluya. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Haba phi wan sha U Blei, Blei u pynkhiah. Wat nym tynjuh pat ïa U Blei. Amen. Kaba eh ka dei ka dohnud. Oh, une u Paul u ong ka jingai ei dap biang ïa me. Haleluya. Kat kata ka jingpang u khlem pep ban ïaroh ïa U Trai. Une u Paul u leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Don bun te briew sa ai daw mynta ka heh kane ka jingpang, kane ka gastric ne kaei kaba ki ju ong. Ani. Hu, ni jynjar ni. Da fasting ruh ni leh mynta, ta leh mynta. Phi, ka don kawei ka por. Pyllait shaphang ka jingduwai fasting, kynmaw ngi duwai ne. Pastor, naduh katu kaba nga ïoh gastric em ngam mlien shuh te phi ban duwai kine ki jingduwai. Phi ïaroh ïano? Mynta phi ïaroh ne ïano? Phi ïaroh ïa U Blei ne phi ïaroh ïa kata ka jingpang ne? Bun. Ngin ym leh shuh namar balei ba pang. Don kiba ong hanani leh kumno. Jingshisha mynshuwa te shu ïa duwai bha hynrei ani da leit paikhana ruh mih da ka snam te phi jynjar. Stop noh jingduwai ruh hana. Ka dei. Ka dei. Katu ruh dei jingleh bieit hi lade. Phi mut kynnoh ïa U Blei. Don bun ki briew da la shah jynjar ruh. Teng teng ki khlem tip ma, ta ka daw ngi sa donkam ïa ki nonghikai. Haleluya, kiba la ïaid ha shuwa khnang ba kin hikai. Shah jynjar ar sngi lai sngi, tyrkhong raw raw ym don shuh. Ha ka sngi por pynkut, thied doh shyieng mei. Haleluya. Leit tynñian bam biskit to trum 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 bam malu mala. Ai ti ka slir, kyrwait slir sa phi. Na kyrwait ka slir. Mong ka slir song. Jisu nga duwai sha jingit pang ba man ka slir. Kynnoh ïa no. Jingleh bieit. Haleluya. Ta ka daw song ma ka jingbieit ruh. Ka dei kawei ka daw ba ka daw san ban pynïoh daw. Phin ym dei ban khapnap shu mutdur kein. Haba phi la pep bam ar sngi lai sngi katno, ha ka shi sngi katno sien phi bam. Shu kein maximum saw sien ne. Te mutdur shisien bam sien bam, u briew ba bam ja ha ïing shisien bam sien bam, ba bam doh lei, kan ym duna ïa ka 100 tyngka shisien bam. Dei kheiñ lang bad khaw, piat, sying, rynsun, phniang, baroh shisien bam. Ta long ba rit eh, da kum ma nga la dei katno ym tip shuh. Shu mutdur, te phi la pep bam ha ka sngi shu kheiñ beit 500 tyngka uwei u briew. Te saw sngi, lai sngi dei katno? 1500. Dei? Te la kut fasting, te sa leit thied tang biskit 10, 20 tyngka da kyrwait bam malu mala nguid ïa tu leit long. Haba la 1500 ka la dei ban lut, pynlut noh tang 500 ma kane ruh la biang la. Leh aïu? Thied noh da ka dud, thied da ka umsoh, thied noh da ka kait, bam shuwa da kitu, tei ïa ka met, khlaiñ ka snier. Haleluya. Haleluya. Kita kiei kiei ngi donkam ba ngin sngewthuh. Haleluya. Ko ki khun ka jong U Blei, une u Paul u don ïa kata ka jingtlot kaba khraw ha ka met, u khlem pep ban ïalap ban shakri ïa U Trai. Amen. Haleluya. Oh, sngewnguh shisha une u shakri jong U Trai. Uba don kat ïa kane ka jingpang kaba khraw ha ka met jong u. Hynrei u khlem ai daw shisien ruh ba ong, ani sa leh kumno. Pang, ngam lah leit ïalap hi mynta. Dei, phi lap haei ba u Paul thiah? La ong ïa u ba u dei tent maker. Mo, mynsngi, mynsngi u lah ban tei ïing, shna ïing, lane ban shift, ban pynkynriah jaka, hangne hangtai, hangne hangtai. Bad da miet da miet kumto u leit ban ïalap ïa ka gospel. Amen. Khlem ai daw, khlem ong ani shuh ka kpoh. Lada phi ai daw, phi ïaroh ïa u Soitan. Amen. Phi ngeit ne em ïa kata? Phi ai daw da ka jingpang, phi ïaroh ïa u Soitan. Kaba saw. Point kaba saw kaba pyni ïa phi. Ka jingduk, ka jingtlot kam lah ban khanglad ïa ka jingshakri Blei. U Timothi u don ïa kane ka jingpang snier. Phi da peit na ka shithi kaba nyngkong jong u Timothi, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 23. 5, ka dkhot kaba 23. Une u Timothi u don ïa kane ka jingpang snier. To ngan pule ïa ka. Me wat long shuh u nongdih um, hynrei to shim khyndiat ka waiñ na ka bynta ka nirbah jong me, bad kita ki jingkhrew jyndei jong me. Phi ïohi, u Paul, oh, sorry, une u Timothi u don ïa ka jingpang snier ka nirbah te. Don bun, sngewlyngngoh shisha, nga sngewlyngngoh shisha. Nga la ong ïa phi, nga la long doktor mynta. Ki don ki ong pastor duwai te phi, ani kam trei shuh ka nirbah. Ong balei ym trei shuh? Da bam soh grip, ong mih soh grip hi. Da bam ja, ong mih hi utu tylli tylli. Kumba phi bam utu hi mih mut ka kam trei kam shuh. Ong lada ki lait da ki bniat ka khlem trei ka snier. Haleluya. Em ma bun sha te ba kam trei shuh ka snier, ka kam rwait shuh te. Kiba kum kita nga ong trai Timothi u don kum ïa ta ka jingpang tip shuh. Kam trei kam shuh ka nirbah. Haleluya. Da ïa ngi te ba bam ja, kumba bam ma ngi te mo, bam ja da ngam ju kham kata. Shu buh beit ka tan hi da lade. Haleluya. Ha kawei ka sngi ngi leit dih sha ha ka dukan. Ai tyrso, ai jhur sdih tyrso. Nangta dih doh ïa u ïa tu. To parok ba shong lang bad ngi, ba dih sha lang bad ngi ka ong, kong, leh kumno, ta ka doh jong phi wan shaw mano mano re. Sahkut shyntur. Sngewthuh ne em? Haleluya. Sha, ym don dei namar dang teng. Dei ka dur kaba phi bam, ba phi bang em. Shu buh ne la wan kloi wan shaw lang de. Ïa rkhi lut ki briew ta. Haleluya. You see, une u Timothy uba bam ja, ym don ban shaw mano mano. Ka shu sahkut da ka shyntur. Oh, haleluya. Une u Timothy u don ïa kane ka jingpang snier. Amen. Ka jingpang snier. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u don ïa kane ka jingpang snier, hynrei shisien ruh u khlem ud. Ïa kane ka jingpang snier ïathuh nga ïa phi. Ym don ba tip mano mano. Mano ba tip ïa kane ka jingpang snier? Tang mano ba dei ba tip? Tang u kpa. Mano? Mano? Paul. Amen. Timothy u dei khun ka jingngeit, khun mynsiem jong u Paul. Amen. Ka mut u ïathuh tang ha u kpa mynsiem jong u, ong, Pa, ni nga te phi nga don phi ka jingthut ka kpoh snier kein. Da bam ïa i su tyrha kam da te ïa sima. Kiwei ym tip. Te ai program u ïaid beit thik thik, u leh beit thik thik, ym don ba tip, i kumba koit khiah bha. Haleluya. Ha kawei ka por u Paul u ïakynduh ïa u, leit visit, u ïakynduh ïa u Timothy, u ong, Timothy, mem dei shuh ban dih tang da ka um. Peit, ka jingdih dawai ruh kam dei ka pop. Amen. Haleluya. Don te ka jingngeit khlah ruh ba ong, nga te la rai pastor, katto dih dawai ym treh, kata de da ïap ruh ngan ym dih dawai shuh. Don. Haleluya. Ym dih dawai shuh. To phi dang ngeit te mo ïa ka jingngeit u briew sa ong kumno ne? Haba ngeit ïa sha la. Hynrei ong ban hikai ïa kiwei ban ong nai dih dawai shuh de, kata ka la bakla. Haleluya. Ha ka Baibl don ban dih dawai. Phi tip kawei ka shnong jong ki doktor specialist kiba khraw bha ka dei na ei? Na ei? Na Baibl phi lap? Gilead. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka jaka, ka shnong kaba ka don ka dawai kaba khlaiñ bha na kane ka jaka. Amen. Haleluya. To, u Paul u ong, shim noh khyndiat ka waiñ, ka waiñ hangne bun ki ong ka kiad. Bun ki ong shim khyndiat kiad, haba dih kiad. Ba bun mynshuwa lei pynshoi ïa ngi khynnah. Eh, phi don Young Star? Rai khop ne don Young Star phi. Ngi Young Star em, hap dih beit ta ka ïat rot ki ong. Phi tip ta ïat rot? Mo, baduh phi tip? Ïat rot. Pure ba kata. Dih ta ka ïat rot, ka ïat rot. Oi, ka kham khlaiñ ba kata ka ïat thang, kata ka ïat um kaba ong mynshuwa. Dih kata ka ïat rot nangta, mar shu dih tang shi shamoit hana mih beit bluit te ka ñiangkhar, ym don jaka. Uba mlien dih ïa tu u long kumba dih drok. Namar ka don jingtaste te ka don ka jingmad kumno ruh kwah mlien biang te. Ïa dih te phi. Thied khnang tu wil bud re ïa ngi. Kiti ki la mlien bud re ïa ngi. Nga don Young Star te. Don Young Star man kata ïa u dih. Kiwei de ki ong ba dih tang shen dih, ka Young Star kan ïap hynrei mynta sdang ban ai daw. Nga don Young Star. Jisu ong nga kwah dih kiad. Ka la biang. Ki shu ong kumta mo, ïa ka ba shisha ïa kata mo, ba dih da kata ka kiad. Kata ka ïat rot ni ka Baibl ruh ka don kitab Isaiah. Amen. Ai kiad ato ba jan ïap. Ting ne pule Baibl, i men Baibl thaw sha khongpong khongdai. To phin ai kiad ato ba la jan ïap. Ngi leh aïu ta. I kumba ka ai lap tu Baibl. Ta ka dang sa don kiba shim kabu peit Baibl. Paul ruh ong tu Timothy, shim khyndiat ka kiad dih noh, khiah snier. Haleluya. Hynrei ngan ong ïa phi kane ka dei ka um soh waiñ. Haleluya. Haleluya. Um soh waiñ. Ngi la ïa wad bha ïa kane. Ha ka por kaba ngi don ka jingpule ki kot ki dictionary kiba spah tylli. Ki translation kiba spah tylli. Haduh ngi lap ba kane ka dei ka um soh waiñ kum ïa kano kano, kumba leh i mei, ïa i um soh phi, ba la shet ïa ka um soh phi, shet katu ka la kylla na kaba lieh, ka kylla saw, na kaba saw phi shet, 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 slem, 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 ka dang phi kan long khah, kan lang beit tak. Ka ïat rot ka long ha kata ka rukom. Amen. Te phin da ïoh ïa une u waiñ pure, une u waiñ phi da dih ïa ka phi buaid te. Ba ong dei hana mynshuwa ba nang ïa ïoh ïa uta u waiñ tit paka te. Ki ïa dih ïing mane buaid te na ki ong. Ïa dih sakramen ha ïing mane te. Nga kynmaw ki ba ïathuh khana ïa ngi, ki ong mynta ani buaid te phi. Dih ta shi pela rit te buaid te mi. Haduh katno ka dei ka jingkhlaiñ. Une u Timothy u don ïa ka jingpang sner. Paul u ong ïa u Timothy, shim khyndiat ka waiñ dih, kan don ka jingkoit ïa ka nirbah ka jong me. Amen. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba u Timothy u don ïa ka jingpang sner, hynrei u khlem ai daw ban ïalap ïa u Jisu. Haleluya. Phi u leit shitrhem na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ïalap ïa ka gospel. Haleluya. Tang nga ong ïa phi, wat nym ai daw. Amen. Kan ym wit te. Haba phi don ka jingpang ïa ka met kan ym wit ban ïaroh, ban shakri ïa u Trai. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka jingshisha. To, kaba san bad kaba khatduh kaba ngan pyni ïa phi kane ka por lyngkot. Ka dei na ka kitab Nongbishar ka lynnong ba 6, dkhot kaba 15. Kane ka bynta kaba ngan pyni ïa phi kane ka por, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ka jingtlot, ka jingtlot bad ka jingduk khlem khanglad satia ïa u Gideon. Amen. Ba un shakri ïa U Blei, ba un kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei. To sa pule ma phi. Hangto phi ïohi kaba U Blei u khot ïa u Gideon ban leit ban ïaleh thymmai ïa kine ki nongshun. Amen. Ha ka por kaba U Blei u khot ïa u Gideon, U Blei u ju leh bha ïa kane. U khot ïa kaei kaei ka bym long kumba ka da long. Amen. U leit khot ïa u Gideon. U Blei u la tip ïa u Gideon ba u long uba tlot bor, nangta uba duk. Phi da peit ïa kane dkhot ba 15 u ong, nga long u briew uba tlot bad uba kham rit, lane uba kham, bad ngi don na ka kur ka jait kaba kham tlot na Manasseh. Ong u Gideon ïa u angel U Trai. Hynrei nga ong ïa phi, u angel U Trai u ong ïa u Gideon, ka jingtlot bad ka jingduk kan ym wit ban shakri ïa U Blei. Namar kam dei kaba leh u Gideon, trei U Blei ki shu kohnguh. Haleluya. Haleluya. Ka jingsngewthuh bakla jong u Gideon ka long kumba long ki briew ha kine ki sngi lehse. Ki nang mut ba ngi donkam ban leh ma ngi. Amen. Ba ngin trei ma ngi. Gideon nang mut ba ngan ïa long, ngan ïa leh ma nga, ngan da ksah, ngan da long kum uta u Samson. Ngan da long kum uta u Samson. Em. U Blei un trei, ngi shu kohnguh te. Amen. Kam dei ka jinglah briew. Ngan ong ïa phi, U Blei u trei. Ngi shu kohnguh beit te. Haleluya. Nai ai daw ïa U Blei, nai ong nga kumta, nga kumta, nga kumta. Nai ai daw. Ka jingduk, ka jingtlot, ka jingpang kan ym wit ïa U Blei. Hynrei ka jingwit ïa U Blei ka dei ka jingleh arsap. Amen. Da phi wan hangne ruh phi shakri arsap, ka wit bha ïa U Blei. Phi ïohi ïa ka jinglong jong u Gideon, u nang mut ban ai daw ma ba long uba tlot bad uba kham duk, ba kham rit na ka kur Israel baroh kawei, na ka jait Manasseh. Hynrei U Blei u ong nangne U Blei un trei. Bad u lah ban pynlim ïa kine ki shipai. Haleluya. Haleluya. Namar balei? Ba u kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Te nga kwah ban ong ïa phi, iwei pa iwei na pdeng jong ngi kane ka por, ngan pynkut ïa kine ki ktien, sngap bha. Kane ka dei hyntai ïa phi lang iwei pa iwei. Namar ba uwei pa uwei u don la ka jong ka jingïakynduh, jingïashem. Peit bha, sngap bha. Kawei pa kawei ka ïing ka don la ka jong ka jong ka jingïakynduh, jingïashem, la ka jong ka jong ka jingtlot. Amen. Ka ïing jong i heh ka don jingïapher bad ka ïing jong i heh blung. Ka ïing jong i heh blung ka don jingïapher bad ka ïing jong i thei. Ka ïing jong i thei ka don jingïapher bad ka ïing jong i mideng. Ka ïing mideng ka don jingïapher bad ka ïing jong i milung. Haleluya. Don la ka jong ka jong ka jingïapher. Hynrei hapdeng jong kata tang kawei pat ngi don long shakri ïa U Trai.